Phi kwah ban ïeh kiad, ym donkam ban ïakhun. Phi kwah ban ïeh drugs, ym donkam ban ïakhun. Shu pynrit ïa lade. Wan sha jan jong U Blei. U Blei u ong, nga ngan wan hajan ïa phi. Haba U Trai u wan hajan, kaei kaban ktah ïa phi? Kaei kaban ktah? Ym don kawei ruh kaba lah ban ktah ïa phi. Amen. Lada U Jisu u wan hajan, nga dei u briew ba addict ha ki jingkwah pra jong ka doh. Hynrei ka khyllipmat ba U Jisu u wan hajan jong nga, nga leit ban wad ïa U Trai ha kawei na ka ïing jingduwai. Bad U Jisu u wan hajan jong nga. Kynsan kynsan kaba U Jisu u dang wan, nga ïohsngew ïa kane ka kti ka jong u kaba ktah ïa kane ka shadem. Bad ha kata ka khyllipmat ka jingïeit ka jong U Blei ka shu hiar hangta, kaba ngam pat ju mad mynno mynno. Ka jingsuk ka jong U Blei ka hiar hangta, kaba ngam pat ju mad mynno mynno. Lada don na pdeng jong phi kane ka miet phi wad jingsuk da ka kiad, kato ka kiad kan pynsuk tang shibor ba phi dih. Da la khie mynstep kam ai jingsuk sah ïa phi. Hynrei U Jisu ba nga shakri, naduh ba nga mad haduh mynta u ai jingsuk ïa nga. Bad haduh ka sngi ba ngan leit noh na kane ka pyrthei, un ai jingsuk ïa nga. Namar u la kular, u ong phin long lem bad nga. Haleluya. U ong nga leit ban pynkhreh ïa ka jaka. Katno ngut phi ngeit ba U Jisu mynta u leit pynkhreh ïa ka jaka? Katno ngut, rah ki kti jong phi. Na bynta jong u pynkhreh, na ka bynta jong nga bad jong phi. Amen.